Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u anton. Kumlei phi baro kini gilongi khubor bam dakasni. Chief Executive Member CEM Jungka Khasi Hills Autonomous District Council ke HADC uba Shemphang Renja ringkar baru Executive Member EM bapet yakatunan ilaka. Barkiwe ki EM kilalet ban jurip kerki ekalaus EM ka badan hamaupan ka bari ka wayne ki jaka badan ka khana tunrai jong ka hima khasi. Hagani ka jingnet jurip kinong yalam jong ka ki HADC kilapan pau ka jing sngokya halor ka jing bambiang kilat pentrai kam bar ka jing sniu ka mariang hagate ka than. Kilayo sngawru na ginong shnong bat kirang ba shnong halor ki jing e ki baki shem kum ka jing shlai ha ka porslam jing bam dan lenti ka papaka bat ka jing wan kenre ajubor da ki briu shakate ka jaka khlem da yo jing bet na ka council uba shem phang ha ka jing tren jung u ula ong ka HADC ka shimkhya hadu kata kata halor ka jing long ka laus im hamaupan kane ka jaka ka don ka jing itinan ba ka jing kodor ha ka history Rai ka don kam ka jing sumar ka bashir hem bar ka jing pinbha yikilat jingya lenti bar ka mariang. Uba Shemphang Renja CEM ula benrap ka council kansele ka jing tokit nya halor ka jing don jing gibriu ki belashna ying khlem jing bet batru ban khanglan ya kinu ki jing le tu jaka ne penjulor ya ka khendo tunrai jong ka hima. Ki EM bar ki officer ka HADC kila kular ban ai ka jing yarap ban penkre ya ka phang penroi ka babnya na ka benta ka laus im hamaupan haringkan ka jing ya trailang bar ki borshnong ki pait ba bar ki nong yalam shnong hamaupan kila penpau ka jing sngongu halor ka ne ka jing ne jurip bar kila kentu ya ka HADC bakan shimkhya mador ban te lakam ki kam ba penjot ya ka te ka jaka ka balong ka spa ajong ka jat benri ngi payah ni hamoro Pia dan shibun ke jing kelabat ngi iru badan shibun ki pilar ki mauput ki bayang hakane kapring jone ka klau ngim simtip bade ki mauput jong noru te haduk mentahi ngi dang sa ko umdum ngim simtip jendre mar kadau ai pi ka jing wan jongi mentah ni kalong tak senjam ka benikong baka senjam ka ar kalong bangin sa shong gi isi hakani ka khanjat sngi bat ngi sa shim ya ka senjam ka e ka bangin Rai nakamentaban pendapat ya kenika klau kebadan kam nakam taki imlang salang habangi ya kum ke kun ki hima jong gari hafi ki jongi ngila dal lang jong ki hima hatu kita ki bayo radai mana deklenti ke badai ru hatu kita ki bayo ya kenika klau man penon kam ya ka hatu ki dei hok nem ki kun ki hajar jong ki hima ka ba shifting kolong bayo uyo de ki wipat namar ba ki jing don jong kenika klau kolong nakabenta ki kun ki hajar bagin penon kam kat kum ki kendon ke bangalayo I ha ka jingete ha ka snam arja khat saw ha ka ar tri ume bangalayo I bagi kun kejar kila ben penon kam yang ni ka khlaw na ka benta ka bit ka biang na ka benta om man penjula de ka andai tang ban chule na ka benta ben penon kam ya ka mariang ladan kono ka jinon kam ke jongki den rai om na ka benta ban chule pathar penjat pathar kita ki kendon ki bla biang ba mentari ngewan jujur wani laradan sengimah nge kebut mentah ke sengi kebut kan lak wani man degi wipat gijing ya keren jing atai ndek ai kalong baka inspection kemani kong ting hap wan jurip samangi dek jing khot jungi pe gerang ba snong mana katuk ani kalong ba ban pin tikna ban pin syai ban pikin pengin tutu jumut naki ki ai ka ban kalian ki snong ki dan ban ong halor kani ke jing kadang ke jing wan jungi mentah sengi kata ka ba ngim simla khot gi mana mar ba ngin sa khot ba ngin selek pakai bentak kon ka ba de gi ma ka amde arja ka pra de arja ka kendai ba kila na kalian ke district council kala penduk nok kata jeng la odong kala IT biang sekima de kata de ka ba kat kum record ka bang yo te ta dang IT mentah terlalu ngin se shong ki isi ngin se tai bang ngin se pe ki jenat ke bede halor kita ki bentak ki boroh dengan thai ha bala don ke jing soi usui ke menteri te bangan ong ba ke hima kam tip kata te kam tip re kata ngan bu yang ke jing keli lada kata ke jing pengkelab yang ke jing penduk nok kata hatu ke hima katip nam tip kata ru kadang ke jing keli andre ngin pat yo ka report ka biang ba mengi hi bagi don ki paya pilar ke bayang hang ni bopot ngintip ke jong no te ondang ila syong ki isi ngin sai bishar ba anda dalami kata report bor khat ngin sapek ke ka senjam ka bangin le halor ke benta hang ni ngayo ko khubor bagdan kum kata tengok ai pi meneng ngin sai hagi isi ngin sai syong ngin sa sim ke senjam ke ka bangin le pa halor kita ki benta tik kenda ngono kelti le sai ngin dan syong isi ngin sai pentip pat ke ka senjam ka bangin le pat man tokit banyak bar khat ki badan benta
kata kijing yok grup kendo bean hang ne ka khla ba kum tat tat ya yang song isi hak ni ke jasni ngasubna ha kapor ka ba kham hi snam gi ba khamun chua kadan ga jing na kaleng gi hima ki la ai ka soil department na ka mantaman pen bahan ne ba ya thungding ya hang ne ka khla ti hadin ka tangam tip la kalakut ne ba kata ka soil department tan au ngai pi andangi mar pi ngendang yok ka complain kum tu na kaleng ka ma kini kini ka das mencam tiyo ka to dia ngadang yok ai kata ka sithi pat menta de ka sinjam ka bengiwan ban syong ya bengiwan jengok yang jirip hang ni pat ya kita bar khoi andang ila syong isi andang ila le ka bentang le kita milut